niam ka rukom bat ka longkur longkha ka dei ka mati ka bau thaulang bat ka yaube kila ai pateng hau khun ban riu hadu kini kisngi nidang sakhi ya ki haki babon ki it ki hima ki right bat ki snong ya ka jingdon ki badang penne pensa bat ki badang but ya ka rukom men barim baja khamtam ya ka jingik tan rai jong ki lane ka niam khasi kawai na kini ki jingle niam ha ka ba ki to ki badang bat ya ka niam khasi ka dei ka jing thang no ya ki ba it ba thoin hadin bak lakhlat no na ka ne ka sla parthei ha ki pep thang briu ki jong ki ha ki por ki balale ka jing thang briu ka long be ban shu thang ha ki pep da ka balum thup ye ki ding bat thang ye ki hanrei ha ka jingkala jong ka por ka juk start ba ki don ki ru shampang ki ba wat banya kumno ban sna ye ki pep da ka ba kham i don burom bat ka ba pan suk ye ki wei na ki ru shampang uba karteng uba kambel shulai uba na ka sing raj jawai ula lap bat shem ya ka rukom thang breu ka ba i don burom ban thang ye ki balaklat no bat ka baduna ka jinglut ha ki ding thang bat ka ba panduna ban panjabo ya ka me mariang lengba ka tadem namar ka khamduna ban ye nujor ha ka rukom thang ha ki por pala le khamtam ka por thang breu ka long ka ba kham stet ban ye nujor bat ye ki rukom thang ha ki por barim bat ka longru ka jingkar khu khamtam ban light na ki jingjanjar ha ka poslam bat ye ka ne ka rukom thang breu la tip kerteng kum ka eco friendly crematorium ha ka tin nongwei bat ka khnap thang breu ha ka tin khasi ban pensok ya ke cai penreu nani ya ki breu ki badang don hagata kanyam tanrai nani ke da badang pendan kam andala khlat ni pathai ni haban thang kata gede ke jing lap nani ke jing invention jong ulit kambel sulai uwei na ki krau perkhat jong ka sei rai juai ubala bam kwai doaru blai ubala lap mingkong ye ke technology ani thoi pi hado menta kini ki knap thambreu kila poi si ki khandai po sandali hapo kene ka state ka jongi nado na ri bhoi shadow sha west sha south ka hills sha giant hills east and west kumjo lo shatura kini ki knap kila ya shna manta te hado mata ka si nan yang ka sai ra juai kala dep ban kala ai noc ye ki khandai po sau ne khandai po sandali kibala dep penme lane dep like NOC naga sinra joy te kibala ya tre shai kila poi sedo ki propotli hre hado mentai kibala pen tre kampat kibala pen tre kami ki khrap kila poi sa ki nyopo tam house nem ar hajar khatsan ka saukur jong ka right marngar ka bakan thup ya ka kur binong kur damlong kur majong kur giri bat la kantup lang hadin ya ka weipat ka kur kata ka de kur pamba namar ka jing yesrem bat ka jing de ha ka rukom leniam le rukom bat ki te ki sau kur kini ki kur ki badon haripo district la shim ya ka sinjam ban wat ki lat klenti manyo ya ka knap thang briu ka papaka bat de lengba ka jing betin lenti ka sain raj jawai kumju ka jing yarap na ka department of social forestry nongpo ha ka jing bei tengka ka meghalaya infrastructure development finance corporation MIDFC jong ka sarkar jilla ka bala bei tengka ban pelut ya ka jing shna ya ka te ka knap thang briu ka bala kot sha ka sau phu ar lak riu phu ar hajar pras pa khandai phun riu tengka jong usnem ar hajar ar phu ar hadu ar hajar ar phulai diat nga kwa ban ong ba nakalian ka forest and environment department ka penslur ban seng ya kum kani ka crematorium ka bagi kep kum ka aga kerteng ba kambel sulai crematorium balai bangi penslur ka long ba ni syam ba ka long sisa ka eke ka ba ka bang kta ya ka may mariang kadu kata balai namar ni kong kadi ka ding thang ka bangi pendan kam kading thang ka bangi pedam kam kat kum ka jingkhen ka ba ni don hakani ka crematorium pin lo tang si pawa dia lada pia nu jor pat ba de ka ba thang sa lum sawa kan lo tang si pawa ka ding ka lo ka aji mentoy namar ba ka jingdan kam ka ding ka duna nang ta pindape ka khuit ka subaru ka bitana haki ai pila ban le ka le nyam pedan buram khadu ka met ka basaru baru sisnya benter kanda perwai slap pria negasi tenanta katedem ru pindah thang sabar katedem te asumi longkala iyo makta papoi keleng dai tabahang ni pede pila ban kontrol katedem ru kaduna ka jing sisa ka jing tedem ru kading ru bambun tenamar kata ban ka department ka i bakalong sisa ka jing toy bangin
promote ya kum kini crematorium tinggilah seng hoon dan gajing namar habani pan ka sanction namar ka syam ka pla bisa juga sarkar di wala katarung kat kum ka record ka bamidon ka department jumi ngatharai kelas na kum ba arpusan tuli habar aku ke jella arpusan tuli but gila don ru ki proposal ma working squad party ba ni la yo yang ka direction ba ni de propose ya kum kanika knap thang breu Bad ya kane ka jingte jong kane khnap thang briu habor gang hamar ngal la plino menta ka sngi ka arpo artregu yayong ar hajar pusan balawan man pliru ya kane khnap thang briu da ka MDC jong ka nongpo constituency ka kongrona khamde kum ka kongsan ha ka jinge don lang u DFO ka social forestry pa bijoy lengdo ba arot ki sumer usketri ka senra jowai ki nong yalam ka sankur bad ki pajba na baro ki sankur Penyat ya kacing elang kacungi hakan deka setiap kebamenta iba Robertus Manchong iba long letse I nong elang baramba presiden jong kakur kacungi bat I presiden lande I nong elang ba pentelun ya kan deka kacing elang kabarit kacungi hakan deka setiap na ai kuplay ya I ba bijoy Lindo I DFO jongka social forestry kadang dek kesin ka Padangkong ya kabangin ya kendo akan deka program ka bamenta sutenat pelat but kajing don ka jongpi kumu officer jongka district ka jongi nomar bangi ki pai pa abaya kendo officer suyok pensim hadin yang ni kemik lenti ban yok ki ai ba nakalian ka jong ka office ka jongpi pinyarap yangi lada ka de kendo ka benta pada po kacing long officer kacung pi hapo Ripoy district kalong kacing kerku ya kaba ki sankur ki jongi hang ni hapo marnga ngilayo ya kadeka knap thang briu kaba ki ong na kaliang jonga ngadang kampat dalong pemai kadang long pemai ka kadeka kentien ngachu yosno na I secretary jongka sen right jawai berpendon kami ya kadeka kentien bat nga ngis kam bamentahi kadeka sngi ya kabangin pendon kami kadeka kentien knap thang breu kanre kadeka banar ngai I bagi tho ya ka saukur eco friendly crematorium te nga snoro ya kaban ai ya kajing kulei ka bakarpang ka jonga ya ki riu rangba ki bawan ban mikmat nang thina po sen right jawai ya kaban pensngan ya kaban I island simlem ya ki samkur ki jongi ha ka de ka sngi ka jing don ka jongpi ka jing wan ka jongpi wala da pi kam poislam kandiat ro baro ngilai snusngan bat sngo baka kamlong official bah ka ne ka program ka jongi hadin ka jing wan poi ka jongpi nganom la banjar ka te ya pi we pa we ka jing khublei ka bakar pang ka le chau president wala da im la ban ya don ringkat ban ni ka ne ka por I contractor I bala pentrekam I bala penchna ya kan deka Campbell Shulai friendly crematorium pia dan lang ne kuble shibon ba ya ka jing shna penpiet penbiang ka jongpi ya ka jing simkia ka jongpi ban pendap ya kan deka kam ban benta ka smila yo ban plino ya ka ya don hang ne ki reu rampa nado iba trel binong mama pila ai ke jingkren pediang yang iwei pai wei ke jingdon jongpi ko riu rangba ka ai jing shngan ya ka kur ke jongpi ya ka dong ka than ya ka rat ke jongi bro ko wei ki nong mi khma I rangba shnong don burom jongi ba Sylvester Sokwai jong ka borgang pila de pila ya don penta pila ya snok tilang ban ai ya ka no objection certificate na ka benta bangin yo ban shna namar baro ki jing trei ki ya chwa da ka ke NOC namar teng ngatrai I sa bijoy ligdo it kubur ya nga teng yo ya ka project henry kajakam don nda bala wanra ka project sai kumar hangno ban shnai ka ka project mena kane ni dang don ka ka festival jongki amka ki all Meghalaya Karbi Association I sar konrat aga ka sngi lapan penai ongba in pensnai ka cultural center na ka banta ka jongki bat benta na kaliang jong ka angka kadang yele ban yo ya ka NOC la ne ka chaka hamno ban shnai ka to ka chaka te sotunat ban kaliang jong ka dor ba shnong borgang po ka jinglong ba shnong jong iba Sylvester iklam la object la ne klam penwet
ban wan rai kan ka project ban wan rai kan ka knap thang priu ban chnang ne nak banta ka jing piet ka jing biang jong ki nong shom shnong ki jong ni ngai khop le ru hang ne ki rang ba i wei pai wei ki ba ya don i ba chulan sliang ki wei ki rang ba ki dalaya senran bat nga don hang ne i ba Cyril nong room i ba de i principal jong ka morning Star Secondary School i Kong Felicia Karunai i ba Dromlin bat ki wei ki parlong long kmi kuble shibon ka jing ai sno bha ka jong pi ka long ka jing sa ka mau nang banta ka ne ka jang ka ba pi ai yang i wei pai wei ha ka ne ka por kerpang pade na ka banta jong pi ki sau ki sangkor angin scam pilaya teli bha ka de ka besuk ban ya wan ka ne ka program ki riu rang ba sudah ki long kmi rang ba shibon ki kam ki jam pi don re pi pet i pat ka jing ya teli ka jing ko ngo ka jong pi ya ki nong ya lam kur ki jong pi nga ai kuplay ka pangro ya ka Riboy News nga i te ba i ba wan ban namar kini ki lat pathai kubor ki rap shibun ni don ni ka program le se ki don ki we ki chaka ki ba kwa ban yo i ka knap thang brew re kim te yo le se ka kubor ka bangi ai leng ba ka Riboy News kan poi shi ki tupat ki nong shok shnong ki jongi ki ba don ya ka ki ba don chimot pan shnai ka knap thang brew yo le se leng ba ka kin den wat la ne kin tip i sar bi joy ila ong ila ba pai ba ong ka NOC day ban yo na ka Campbell Shulai eco friendly crematorium ki ong ya ka hok long try la tingkai nga kan mau ba por ba ni pule ki novels pule ki kot hat try do ki ong all rights reserved ka bombon haka tin kasi ka jongi ka hok long try la tingkai la da ka kot ka bangat ho manga ka jinglong original ka jongka ya ka hok long try ka de ka jonga la da pi kwa ban ni dia itu ka kot pi hak ban pan na ngai ka permission te ka de ka ju ru na ka banta ka ne ka Campbell Shulai ka ba undi ba Campbell yong ila klat mo da ka ba burom yi so tena ya ka jing shampang jong ne ri rang ba ka stop ka ba karpang ka badon ha u baleng ba ka jing stand ka jong u ula ai pat yang i ya ka de ka knap thang brew kababit kababya kabalong eco friendly kababot ka jing sutho kabarit ka jonga kalong kababentut ya kami mariang go jongi hagapor ka bangipli labatay nga dari sa DFO ma yung madam kini ki tu ki mau blok ki balaker na baro saudong na baro arliang yung kini ki tambay ka jing kluy jong kaneka jaka bat kidingyap ni don kam tang khndian ni don kam kumboong ba iki proceed la da saukit don kam nga thrai ban thang ne leng ba ka ne ka knap thang brew ka jinglap ka bat mai jong neu rew rang ba ui ba Campbell Shulai le seng i don kam tang shikit tang shisong ban thang nya ka we ka met ya perengkat bat ka jing rap jong gitu ki blok ki ba la ker na pro arlian bat le se ka tedam ha ka caka bakan pra baro ka caka jong ka mangar ka jong le se kan shu her no sha soin kanong da prathan shanen sharum mat kan yarap shibun hi kinong shong shnong ban lai na kan de kal air ka baca clear te ngaseo ye ka ban ai ka buron yau ne upa Campbell Shulai ya ka jing start ka jong u ka jing pelet jing mut ka jong u ban ai pat hangi ban ai ka ne ka nong kenti ka jing start ka jing shampang ka jong u na ka ban ta ka jing bit ka jing piang jong kinong shong shnong na kaliang ka jong nga snow ro ya ka ban ai ya ka jing publi ka ba kerpang ya ka we na ki parlong long kumi ikong na kalin as maulong iba ngaru na kaliang ka jonga ngala kontak hadin ba iba ila phone yang an ilawan ban ya kendo yen ngaru kumboong i secretary shnong ngam padatip ha kasedang kumno kayat kumno mano ba finance Henry i DFO badon burom ila batanya ni kar komyat jong kane ka project so kenap hadu sau pu ar lak pu ar hajar plus pak kendai penriu niyo kane ka project tang na ka bentaki sangkut kalong ke jingerat ka bakrau hadu kata-kata ban ong banya senyang mangidet naik keren ya kate ka sau pu ar nginda ya keren tang ya kan pu ar plus pak kendai penriu kam de ka basuk de Henry lengba ka jingerat jonisa bateng-teng ni ki patba ngi nong oh kade ka skim sarkar ka bangi de hok baniyo ngong ka don ka skim sarkar tanay ka jing shisha par kata ka skim sarkar ka nomwan hap hanga bat hapi kum ka bana nang te na jrong klem da don manor mano bapun lenti lane bapun jingking
banwan ra kata ka skim sarkar namar ka skim sarkar ka don hapo department kanom yai da ka kejan banwan hang ne hapo kan ne ka crematorium la ne ka knap thang briu la ne ka jaka thang briu jong gi sankur gi jong gi dei ban don manoro ba pun lenti ka na ka ne ka daw nga so thu ba ka ne ka kong badon burom iparlok long kami nong ni khmat mo ikong mantlin lengba ka jing shim khia ka chung i lengba ka jing i ka chung i ban tre na ka ban ta ka jing piet ka jing piang jong ki nong shong shnong ki jong i ilawan ra ya ka nika project ka bala kot hadu sau pho ar la ha ka ba manga ban mapi mentangi yo ya ka ban pli ya ka nika jaka thang la ne ka nika project ka ba menta na kaliang ka chung ayo piong ari konkret iwan pli ya ka nika knap thang breu ya ka nika crematorium ka chung i imron benta ya ka ban wan ra ya ka ne dan re kum kanong mi khma la dang wan ra ni wan ra pilak khot ya nga i ba Roberto si ong ngai ong konkret i ong ila kwa palat ban pendon kam ya ka nika jaka thang breu dan re ong klempat da in agreed ki ong ka tin nong we mo klempat da pli ka ne klempat da ot ribon de ong te ban lit thang la sno empat sno ya hap mo de hi ban yo ban pli ka te kum kanom mi khmat nganom ong nganom la ban ong ka ba phin ajet padang phi kang shu jet phmai nga man ta dang ar pu sau tarik nin dap ar banai dengan nom la ban ong nganom la ban wan na kam de ka ba ngawan ra manga te pila khot nga ngaro ko ba ong isa DFO ku blei shibun pila suntenat pila sopha ban khot nga ya ka ban ya don pentalang ha ka ban pli suntenat pi yo adu ban da pli sundon te ku blei shibun nga snow bakalong ka bokru na kaliang ka chunga ban yo ban ya sakilang ya kane ka sni ka ban sa kan mau ha ka history jong pi kisan kur ban plino ya ka babaro sikatu ni pendon kam da ka tingya pendon kam da ka ban shu thang im pet teng teng kum ki bahayeng kam de pi ka basuk ban yo i mo i bahayeng la jong ban shu thang ban shu ten ro ya ka met ya dan dai han ne pa de ngai i ban shu bo ya ka met ya nyen la bani dan lagi jongki kman ken hadu ka no kaya ban kam de basuk ma bani i bani thang ni ten ru ya ka met jongki ba ye ki ba thoi ki jongi dai kan ni ka system pa de kalai rap yang ni ya ka ba pensuk ya ka met ya ka ba kan ingi ong tang ha po shi den kan ta ba da de ba shu thang bum tu dengan trai shi kan ta rum pat dan mo ne ka no sau kan ta pi na kasan kenta sya kan shiteng kenta de kala yarap palat ni mo de tong ni thakti kan na ka benta ki to baro ngin ai ka jing thakti ki to baro ki bala yadon benta banwan ra ya kan ek project ka ban pensuk ya ni hang ne la da de baslap ka por liuru ngila yo ka jaka shong than hang ne ka ba khoi ka ba biet ka ba biang te ngasoro ban ai ka jing kuplei ka ba kerpang ka jonga ya kadon ka we ka Welfare Development Committee kamangar area Welfare Development Committee kalawan poiru ka proposal lane ka petition ka kot kerpan syanga ko ka local FDC jong ka nongpo panong ba kongrit lada don kalan snobha na ka bentau neu surok na do nang thi na po PWD na yo surok ba ojongi pan penpoi ka surok rong shadu shane na ka scheme MDC jong ite nga ong ye pi imat ka jenjar hi ban ai ka neu surok ten rei nga sopat pangalong kepadon bok pangadon haka parti kepadon haka malayalam ya ka sorkar kan ka parti NPP ngan persngap sya ka sorkar sya PWD deputy chief minister sa prestur bangin yo no uni surok ban khamsuk ka lekawan ban penkiet ya ka met mo kham tam haka poliur ban nakaliang ka jonga kumidong mi khmat di parit iba mapi pilai biet nga ba ban jiet ban ya trelang bat pi ngan ya tre rengkat ai bor ibarit di jonga ban ya don rengkat bat pi haki por baro ha hagan ka por ngas ngoro ya ka ban ai sa sisien pat ya ka jing kublei ka bakar pang ka jonga ya ka kur majong ka kur binong ka kur damlong ka kur giri bat ka kur pampa san kur mo pi ya don hang ne te ya ka riti ka dustur ka jong pi de pin kam tep ba ma pi kam ha iba Roberto sila batai ay kabayade bat kita kisan kur kiba long ki kur kiba long try ki kur kiba wan na kino ki banta idon la ka jong history ka jong i te nga so ban ong ba imat ban shu ya thu khana ktin ki ong da ka verbal la ni oral ka jing ya thu ka batatang da ka ktin klem da record ya ka jing tho yo le se kala ban ja len ti no
kan long kababha bat kabadeshi kan day bagita ki history ki jongi jong kawai pakawai ka kur lane jong kine ki sankur ki jongi ro nginda bu pet bu renti ki haga jing tho but apo district ka jong district council jongi ki ngi court ya ka codification ka jing bu renti ya ki riti ki du store ya ka history long kur long jai jong kawai pakawai ka kur jong kawai pakawai ka rai khnang ba ki long dien ki jongi ki nom bakala ke ba wat nangi mentar ngat rai ban ong ban ya thu baro tingi nom la hawa ni nom tiep shu kum ba tiep ki te ki department ki jungi ten re kat ka bangi tiep imat kala de ka juk ya ka bangin record no ha ka kenja jing tho te nganom shim bon ya ka por ka junga ka ni ka program ro ngai i ba ka long short and sweet ka ba ki ong sutenat na sutenat ha ban yo ban attend ki program ki ba long straight to the points ki nong kren ro ki duna bat ki nong kren ro ki da ya le ban pen lingkot ya ka tengah kam sutunat ban keren cerong hendrai hang ne pan ibaro baro kilai keren lengkot nganom shimpun ya kapor ka jong pilang baro tang da kini ki kentin ngai kuble ya pi baro